khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka All India Trinamool Congress Meghalaya Unit, u Bah Charles Pyngrope, uba dei ruh u MLA ka Nongthymmai Constituency, u la ïoh ban leit pynskhem ïa ka TMC Mawkaiaw Block kaba hap ha West Jaintia Hills District, kaba la long mynta ka sngi Saitjaiñ ha shnong Laskeiñ. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah Chitlang Pale, MLA ka Sutnga, Bah H M Shangpliang, MLA ka Mawsynram Constituency, Bah James Lyngdoh, uba dei u Vice President, u Bah Lasting Suchiang, ki riew rangbah, ki longkmie longkpa kiba wan ban sakhi lang. Kine ki nongkitkam kiba ha khmat kiba u Bah Charles u la ïoh ban pynskhem ki long u Bah Morning Star Suchiang kum u President, Vice President Bah Wanri Sumer, Roming Suchiang, Koti Dimos Syngkon, Damki Suchiang, bad ïa u General Secretary la thung ïa u Bah Wanbait Suchiang. Ïa kane ka por lyngba jong kane ka party jong ngi, bad hapdeng kine ki President bad ki Vice President, nga ai ka jingkhublei kyrpang ïa phi baroh ba don hangne, bad khamtam ïa i Ma Lasting Suchiang bad ïa i President jong ngi, i Ma Morning Star Suchiang, ba ki la lum ïa phi baroh ha kane ka sngi bad ban pynsngewthuh ïa phi ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong kane ka seng kaba thymmai lyngba Vice President jong ngi, i Bah Himalaya Shangpliang. Tang shi kyntien ngan kren hashwa ban sign ïa kane ka kot, ban pynkynmaw ïa phi ba ha kine ki elections kiba la dep ha shnong Punjab, la don bun ki party kiba la synshar ïa katu ka jylla naduh ki por ba ngi ïoh ïa ka independence. Hynrei ha kane ka election ba dang shu dep mynta ar sngi lai sngi, ki nongshong shnong jong ka shnong Punjab ki ong ngim kwah shuh ïa kine ki party barim kiba la synshar ki phew snem bad kim shym leh ei ei ruh em na bynta ki paidbah. Ha kane ka kynti ki la jied ïa ka party thymmai, ka party kaba kyrteng ka AAP, symbol dei ka synsar, ban sam lut ïa ka jaboh bad ban wanrah ïa ka jingkhuid ha ka jylla ka jong ngi. Kumjuh mynta ruh, kumba la kren ki riew rangbah, la kren hashwa jong nga, ka party jong ngi ngin wanrah ïa ka jingkylla na bynta ka jingbha ka jingmiat jong kane ka jylla, jong ki nongshong shnong jong ka Mowkaiaw, ka Jaintia Hills bad ka jylla hi baroh kawei. Te kyrpad ïa phi, kumba phi la ïohi ba ha ka ïing dorbar dei tang ka party TMC ba kren na bynta ka imlang ka sahlang jong ngi. Nga ngeit skhem ba kane ka symbol jong ngi, ki syntiew kin phuh ha ka jylla jong ngi ha u snem 2023. Te baroh kiba don hangne kin sngewbha ban ong, ha ki syntiew, ha ki syntiew, ha ki syntiew. Khublei shihajar nguh. Da ka jingim jong Ma Lasting, ïa u ïachem lane ïa u saiñdur ïa kane ka party ba thymmai ha kane ka shnong bad ha kane ka por ha kane ka constituency jong ngi hi baroh kawei. Nga ngeit skhem ba shibun na ki paidbah jong ngi ba em hapoh ka district bad ha kane ka por hapoh ka constituency jong nga ruh, nga ruh nga dei tai. Sa bylla ki paidbah ba kumno kine ki MLA jong ngi la join sha ka AITMC. Ngi da mih ka jingwan jong ngi, ka jinglai jong ngi u poi sha kane ka party kaba thymmai. Shibun ka jingkylli. Ngi da to ngi to sngewthuh wa ha ka party Congress ki ong. I ku da em da ki phew phew snem ha kane ka party Congress. Hynrei jia khat wa ïoh phi kam ong ha ïing. La wan da ma wa um ïa sngewthuh, pait da u kni ïa ka ïung, da u lam ïa ka ïung, da ra bun sien ïa ïung piat. Da ka da bi da kita ki daw ki wa ym poi khat i. Party por da ym em ka jingïasngewthuh ha ka por ka party jong ngi. Da te daw baroh ki nongïalam jong ngi, baroh ki 12 ngut ki MLA. Dei chong pyrkhat i wa kam ru rai ki na bynta ka synshar khadar. U pat ïa baroh kawei ka state, kam i da mane kam ki nongmihkhmat, ïa u paidbah phi da jied. Lada ïohi ba da kawei ka committee kaba u lai sha ki twan ki party ne, ki party kiba em hapoh ka state da man party kiba khian. Lada ba ka jingïasngewthuh jingmut, waroh pyrkhat ïa to u lai sha kane ka AITMC. Hadien ka jingpyrkhat jong i, ka jingïachem jong i, waroh ka arngut, da lai chem i sha Kolkata ïa ka Chief Minister ka West Bengal, ka Mamata Banerjee. Hadien ka jingïachem ba ka ïohi ba ka ïakren ba ka to ong ko ba kane ka party ka ïohi i to u party ko pait lang ïa waroh, naduh ki duk ki suk, naduh ki konswet ki rani, haduh ki waheh ki watrok. Bengal. Ka seng, ka dei ka seng Trinamool Congress, ka dei ka seng kaba long secular, kaba kuduk lut ïa baroh ki jaitbynriew. La phi dei na kano kano ka niam, la phi dei na kano kano ka rukom ka culture baroh, kane ka dei ka seng kaba kuduk lang ïa baroh. Bad kane ka dei tang kane ka seng kaba la ïaleh pyrshah ban pynrem ïa ka BJP hangtei ha West Bengal. Bad ngi la ïohi shisha katno ki la ïaleh. Hynrei kane ka seng ka la rat dyngkhong ïa ka BJP hangtei hapoh West Bengal. Nga ïalade nga pynithuh sha phi kum u paidbah ïa ba phi la ithuh lypa ba kumba la bna ba ngan long uwei na u nongïakhun ha kane ka election kaban wan ha u snem 2023. Bad kumba ngi la ïarai ban shim ïa kane ka party ka All India Trinamool Congress. Bad ka jingbatai kaba khapniah shaphang jong kane ngin sa ïoh na i sar jong i ban sa kren hadien jong nga.